Nam don don onge lor kata. UMP ke Shillong Parliamentary Seat Dr. Ricky Eje Syngkon Uloong bagi jingle kipadan hakabuar man penjalan di election ke District Council kamlong kabadai bat om yahap satya hakabawat kasur kipat ba ki penpau ye kijing bom sngo yahap Uloong bagi jing pihak thmai ki constituency kamdei banyadon benta bat ki election henry kladai ban penlong bet ki election kumba ke julong haba kali u Dr. Ricky ula Kyntait ban Kynthoh AA ke Jingkynnoh u CEM ke KHADC uba penyai CEM dakaba ong bat keno ba ke VPP kalong kem ki kalaun ha circus ban pentap kti ki padba Hagan shisha kanika piong kata delimitation le ni lakmi lanti sing shabakan kanika deal in fact kanika delimitation but kanika election hari sha kamle banne don banta eru election hi iso lade ban pelong nado uni kumtu kumbalabo andrai kidon ke ba se haga jing sotu jong kitigi badon hakabor bakin pandon kam da kanika delimitation ya kaban penjalan ya kanika election te nakaliang jongi gong party ngi laju pen sngau na kapor sugapor ba kane khajing le jong sarkar kamlong kabadai te bat nakaliang jongi gong party ni layai penpau bat khamtam sesien hagan diga kanti bekila extend biang kalong ke kaba palong kaba ngem ya ha bat agaba wat upai ba hiru tu ya pen sngau ya katai ada ini nakaliang kini-kinong yalam ke onge lor kata berpikiran no development bi yang bakim mara development ai brio kila pabi ki jet kini KM dia sampai VPP ranking dia alor kata ngathrai ndai ke sarkar ka ba don ya kata kajing clear ban ka moral responsibility kan mau ba ka MP election ni job ki life ar na ki life reotli ki constituency in kan maru kum ka party ni don tang sau ngot ki MLA a house of 60 ni kamtam sagani ka thain ki jongi ni don tang sau ni ki life rio te ban job life ar na ki life rio kadi ko khobor ka ba shai kadar ya ka sarkar to pai ba pula nya pula thai ku pai ba ula kwa e ka jingkala kelada kita ki badon ha gabor kim su tho tegi e pat o pai ba hi un senang yai juba ya kane ke sarkar umane hakto ke jingkran agal yang jonga ngan le ye ke badon kam nomor kanir ko le ko na ki mat jong na ke gender ka ba ngidon ha ka party ka voice of the people party bangin ye le e ka badon kam ban yo ban penrung ya ketika ketin kecongi apa ka kenit ke bapra pengidon kacar sebagai kandidat nation kasih lampu ni kermen kandon